Samla, long ïa ka jingsngewbha pyrthei, ïa ki lok kiba rim, bad ïa ka jingkyrkhu ba rim por ba kylla. Ka jingkylli ba nyngkong kaba ong, kaei ka jingïapher ïa kiba dang samla bad kiba la shong noh ha ka kam shakri Blei? Ka jubab kaba ngi ïoh ka long, ka jingïapher jong ki samla bad kiba la shong noh ha ka kam shakri Blei ka long, ka por jinglong samla ka long ka por ba laitluid bad ka bym shym la don ka jingteh jingkhum kum ha ka kam ïing kam sem kumjuh ruh ha ka kam shakri Blei. Kumjuh ruh ka por samla ka dang don kata ka bor bad ïa ki jinghikai la ha ïing mane la ha ka Bible study bad ha kiei kiei kiba ki leh. Ym kum kita ki briew kiba la shong noh kim ïoh shuh ïa kata ka por ba laitluid kum ki samla namar ba ki la don la ka ïing ka sem ki hap ban pyndap bad pynbiang ha ïing ha sem bad ban pyrkhat ruh ïa ka ïoh ka kot. Bad kata ka long ka jingduhnong kaba khraw namar ba kim long shuh kiba laitluid ha ka kam shakri Blei. Te tang kine ïoh ka jingkylli kaba nyngkong. Roi Trai. Te kan long ngi long ka jingkyrkhu mo ba ngi don ïa ka jaka ngi ïoh ka jinghikai na i pastor ha kane ka por. Te haba pastor i la buh ïa ki jingkylli ki ar tylli ki jingkylli. Te ka jingkylli ba ar. Ka jingkylli ba ong, kaei ka jingïohnong bad ka jingduhnong haba ïateh samla lypa shuwa pat de ka por ban ïathoh. Ka jubab kaba ngi ïoh ha kane ka por ka long ba ka jingïohnong. Haba ngi phai sha ka jingïohnong ka long ba lada ki ar ngut mo, lada ka kynthei bad u shynrang haba ki dei ki briew kiba shakri ïa U Blei ka mut ka don ka jingïohnong namar ki lah ban ïa kyrshan iwei ïa iwei, amen. Lada iwei i tlot iwei in ai mynsiem ka mut ki baroh ar ngut kin ïa khlaiñ ïa ka ban shakri ïa U Blei, amen. Ka jinglong mynsiem ruh ka nang rhem nang rhem namar kaba haba ki namar ba ki long kum kita ki nongkyrshan ïa ka ban shakri ïa U Blei, amen. Bad ka jingduhnong ka long ba hooid wat lada ngi shakri Blei ruh ka don ka jingduhnong lada ngi la don lypa, lada ngi la don samla lypa mo, namar ba ha ka jinglong samla ka long ba lada ngi duwai, lada ngi pule Baibl ruh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka mut ka paw ka dur jong u samla. Kata nga mad namar mynshuwa mo nga la mad teng jingïalang samla mo ka long kumno. Shim ïa ka Baibl, shim te shim hi kein ïa Baibl. La buh la plie ïa ka Baibl. Hynrei jingmut pyrkhat pat la kynmaw mynne mynsngi nga leh kumto. Ka mut ban ïa text kumto, ïa kren kumto. Kato ka long kato noh ïa ka jinglong mynsiem jong ngi, amen. Ka don ka jingduhnong kaba khraw haduh katta katta. Hooid wat lada ngi duwai ruh, wat lada ngim pep ïa ka ban duwai, ngim pep ïa ka ban pule ka ktien jong U Blei, hynrei ka jinglong mynsiem bad ka duh mo ngim ïoh bor namar ba kawei ruh ka dei ba kam pat dei ka por ïa ngi, U Blei ruh um pat mon ïa ngi ba ngin leh kita ki kam, amen. Haba ngi phai ka pule puthi ruh ka long ngi duhnong haduh katta katta. Kawei mo lada ngi buh lypa ïa u briew mut, namar ba haba kam pat dei kata ka por ba ngin ïathoh mo, ka mut ka long ba ngi la sper lypa mo, ka mut ba ngi la pyrkhat hi da lade, ngi la leh hi da lade, shuwa ïa U Blei mo. Ïoh lehse ba U Blei u la dep buh ïa ba best tam ha ka jingim jong ngi. Ba kumba ngi la thmu ba hadien shu buh mo hadien 30 snem, 31 snem ngan sa ïathoh. Hynrei lada ngi buh sper lypa, ngi la don lypa mo uta u samla mut. Kumba kren pastor, kumba uta u shynrang krum jong ngi um lah ban wan ha ngi namar ba don ba block. Kata mo pastor i kren ïa kata. Kumta ruh lada ngi don ngi la buh lypa, ngi sper lypa ka long ba ngim ïoh shuh re kata ka. Uta u ba dei u jong ngi um wan shuh re, long namar ba la don ba block. Ngi la pyrkhat hi da lade ïoh ïa kata kaei kaei ba ngi la buh sper lypa, ïoh lehse lada ngi troh la ka troh ka mut ba ngi duh uta u raid patrar jong ngi, ngi duh noh ïa uta bad lada ngi shong sah bad kita kiba ngi la sper lypa kata ka long ka pynjot ïa ka jingim jong ngi ka lawei ka jong ngi ruh kumjuh. Te tang kita. Khublei shibun. Amen. Oh, sngewbha shisha. Ta, mynta ngin ïohsngew sa ïa ka B. Ka B ngi wan ai ïa ka jingjubab ka jong phi ha kane ka por ba mynta. Wan. Ïaroh Trai. Te nga kwah ban jubab na kane ka por ïa kane ka jingkylli. Ngan jubab ïa kane ka jingkylli kaba nyngkong. Kaei ka jingïapher hapdeng kiba dang samla bad kiba rangbah ha ka jingshakri Blei? Ïa ka jubab kaba ngi la ïatai ha ka group ka jong ngi. Ka jubab ka long ka jingïohnong ha ka por dang samla kaba ngi shakri U Blei ka long kumne. Ngi nang long ki briew kiba dang laitluid ban leit shane shatai bad ban leit ai jingshakri. Kata dei ka nong ka jong uba dang samla ka por u shakri U Blei. Kaba ar, u dang don ka jingbakhlieh. Ngi nang lah ban aiti lut tang sha kawei ka kam. Te haba ngi dang samla, ngi dang long single, haba ngi shakri ïa U Blei, lada ngi leh kano kano ruh, ngi dang lah ban bakhlieh. Ngim pat don khun, ngim pat don responsibility ïano ïano. Ngi dang long tang marwei tang ïa ka kam ka jong U Blei. Te kaba lai pat ngi kham ïoh lad. Ngi kham ïoh lad ban leh bun ki kam ki jam bad lada kam seisoh kawei ka kam, ngi nang lah ban peit pat da kawei pat ka lynti. Te kata ruh ka dei kaba ka jinglong samla, haba ngi thmu ïa kano kano teng teng lada ngim seisoh, mar balei ngi nang samla ngi nang kham pahuh ka por. Te lada ngi peit biang da kawei pat ka lynti ngi nang lah ban ïoh. Hynrei la rangbah pat, shisien ba la bakla, ka por ka la ïaid stet. Te ka lah ban tuh noh ïa kaei kaba ngi thmu ka jingim ka jong ngi. Te kata ka dei ka nong kaba ki samla kiba shakri ïa U Blei. Bad ka jingduhnong ka long ne. Ka jingduhnong ka long khamtam eh ka jingduhnong ban leh ka kam, kano kano ka kam jong ka pyrthei, ka kam doh. Ban kam leh kam pyrthei, um laitluid shuh ban leh ka kam pyrthei namar u Mynsiem jong U Blei um shah shuh. Te kata ka dei ka jingduhnong jong u briew samla ba shakri ïa U Blei. Nga ngeit phi ïa sngewthuh ïa kata, ba phi la shakri shisha ïa U Blei, phi la kwah leh kano kano ba siew, ka mynsiem jong phi kam shah shuh. Te ka long ka jingduhnong, dei da ba phai sha U Blei pat ngim duhnong ïa i. Duhnong bha, amen. Bad kumjuh ruh ka jingduhnong ka long ïa ki paralok. Nga explain ïa lade, mynshuwa baroh shi shnong shi shnong ki ïa marlok bad nga. Mar shen kylla ba mut ym don paralok shuh, ïa shnong baroh baroh ki. Mar balei ki ïa kyntait lut mar ba la shakri ïa U Blei. Te nga la duh em baroh shi shnong. Kata ka dei kawei ka jingduhnong ha ba kynja doh. Kawei pat ka jingplan, ka jingthmu pyrthei ki kut lut. Kane ruh nga mad ïa lade, ba kumba nga ong mynshuwa ka jingthmu ka jong nga kwah long leit Army BSF. Kata ka dei ka jingthmu namar lei, namar nga triem ka sports, nalor kata nga kham jrong hi. Ta ka dang nga kwah ban leh ïa kata. Ïa mar shen nga kylla ba mut nga pdiang ïa U Trai ka jingim jong nga, kita ki kylla lut. Nga la duh ïa kita. Nga hap ban aiti lut ka jingim jong nga sha U Trai. Haleluya. Kata ka dei ka jingïohnong bad ka jingduhnong jong ki samla, ka jong ki rangbah. Ka nong jong ki rangbah haba ki la shakri ïa U Blei ka long ne. Kumba ngi shait ïohi, ki briew haba ki ïohi ki rangbah ki la shakri ïa U Blei ki kham burom. Ki kham burom, ki kham respect. Kiwei ki kham ñiewkor bad burom khamtam ïa ki nongsharai jong ka balang. Te ban leh kulmar ruh kim nud namar balei ki ïohi ka dur ka jong U Trai. Haleluya. Bad kaba ar, ki rangbah ba la shakri ïa U Blei ki kham ïohi jngai. Namar U Blei u ai ka jingstad, u plie khmat ba kynja mynsiem. Bad kaba lai, ki kham ithuh ïa kaei kaei bad sngewthuh namar ki la experience. Ki la experience, ki kham sngewthuh. Ngi sa ki dang samla dang khyndiat experience, ki rangbah pat haba ki la shakri ïa U Trai ki experience shibun. Ki la lah ban ai jinghikai ki khun ki kti, ai jinghikai ki samla. Te kata ka dei ka nong jong ki rangbah haba ki la shakri ïa U Blei. Bad ka jingduhnong ka long ne. Kiba la kylla kaba mut slem kim lah shuh ban aiti lut ne ban sngewthuh ïa kiei kiei bad ban kynmaw ïa kiei kiei. Te kata ka long ka jinglong jong ki rangbah. Teng teng la kylla ba mut slem, la kylla ba mut sa, 40, 50 snem ka long kaba eh ïa ki ba kin lah ban pynlut bor ka jingshakri ïa U Blei namar ka jingmut jingpyrkhat jong ki kam long sharp shoot kumba long ki samla. Te kata ka dei ka jingduhnong jong ki rangbah. Bad kaba ar ruh, ka met ka phad kam don bor shuh ban leit shane shatai ban ai jingshakri. Ban ïa mareh kumba ong ba duk mynne na nongpyndem shane ruh nang ïai leit. Namar ba nang samla, nang lah da ka kjat ruh nang lah da mareh. Te ki rangbah pat ka long kaba ka la shem shitom ïa ki ba kin ïaid kjat ban ïa beh ka jingshakri. Te kata ka dei ka jingduhnong. Ngi kynmaw, kawei nga kynmaw i basan jong ngi, nga kynmaw u shah pynhikai tem, kwah tem guitar. Tangba ki kti jong u pat ki la eh bha, ym lah shuh. Kumba i pastor leh jan kdiah ka kti ruh. Namar balei? Ka la ïaw ka met. Te kata ka dei ka jingduhnong jong ki rangbah ba ki la shakri U Trai, ki la shakri slem, ki la kylla ba mut slem. Te kine ki dei ki merits, ki demerits kiba nga ai shaphang ki samla bad ki rangbah. Te ka question ba ar bad i ba dei ki pynshai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ka question ba ar ba ai hi ka long ba kaei ka jingïohnong bad ka jingduhnong haba ïateh samla lypa ha bym pat dei ka por. Ka jingïohnong bad ka jingduhnong. Ha kane kumba ngi ïoh, kumba ngi ïakren mynne jong ka group. Kane ka long ba lada ngi ïateh ha shuwa bym pat dei ka por, katkum ka jingsngewthuh jong ngi ba kawei ha ka liang, ha kawei ka liang kam don ka jingïohnong ei ei. Te hynrei ka long pynban kata ka jingwit ha ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Amen. Ka khati pynban ka jinglong mynsiem. Kawei ïa lade te ngam pat mad, ngam pat ju ïalang samla nga ïathuh phi, naduh ba dang khynnah. Ki bun ki kynthei ba ïa bit i. Ba kylli i tang ba mynshuwa ba bym pat kylla ba mut ruh ngam nud te ban ïalang samla. Ha kata ka por ba nga kynduh ïa ka ban shakri ïa U Blei, pastor, kumjuh ba nga kylla ba mut. Naduh kito ki por lei ngam kwah shuh ban ïalang samla. Te ngam pat experience mynno mynno ruh ka jingïalang samla, te nga shu ïohi ba kine ki hynmen, kine ki ba ki ïalang samla, nga ïohi ïa ki ba ki ïalang samla. Lada ki shakri ïa U Blei, uto u briew ba ïalang samla, bym ïoh ïa u briew bym dei, ka wit bha ka jingshakri ïa U Blei. Shu mar ba khie jingthiah, ba ong pastor mynne, mar ba khie jingthiah, la peit mobile, on mobile, la wan em message, la wan em phone call na u samla. Kata ka dei ka jingwit ban shakri ïa U Blei. Shu buh da ïa text kynthei, ka don ka emotion. Ïa text kynthei kita ba ha ka por kaba katno snem, 14, 15 snem ta hi ïa text ha ka Instagram. Te ka don ka emotion wat ba ka pat don ka relationship ruh. Hynrei wat la katta ruh, ha ka por kaba nga pule ka Bible, nga kynmaw kumba ong i Dingrit mynne, nga kynmaw u la text ha itu i kynthei ba text ha nga. Kata ka long ka jingwit ba shakri ïa U Blei. Amen. Katkum ka jingong jong ngi ka group te, kane kaba don ka jing relationship ha shuwa ka por kam long kaba bha. Amen. Bad kumjuh ruh ki don kiba U Blei pat ha kawei pat ka liang ba U Blei u buh ba kin ïalang ha shuwa ka por, kumba ong i Dingrit mynne kaba lada uwei u kyllon, uwei pat u kylli. Kata ruh lada ïa ïoh para ba shakri lang. Amen. Ka mut ba ka long kaba bha lada ngi ïa katkum kaba ki baroh ar ngut ki ïa shakri lang, te ba uwei u shakri U Blei, bad uwei pat u shakri U Blei, kata kam long kaba bha. Amen. Tang kane, khublei shibun. Haleluya. Amen. Ko bang shu ïoh jingmut em. Ïoh jingmut, te kane kaba kordor. Mynta i khot noh sha ka. Trai, na ka bynta ka sngi, nga shakri hok ba tang ïa me, ba tang bud, ba tang ïa me. Te naduh kata ka por, nga long kumne kumba long ruh ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Amen. Lada kam dei ka jingaiei jong U Blei, te nga lah kut la ka pyrthei mynta. Haleluya. Pynban da kata ka discussion. Okay, experience kiba bun ba, ma. Ngi dei ban khlei beit ïa kaei kaba la download, ma. Long ka jingkyrkhu ba khraw. Lymda ngi ïoh ban ïashare kumne ngi naduh ngin sam. Amen. Kane kaba pynproh jabieng. Ki kum ki samla mo ki long kaba biang por eh ba phi ïoh ban ïatei mynta, ban ïa discuss mynta ïa kane ka subject, kane ka discussion kaba ong, kaba nyngkong, kaei ka jingïapher hapdeng kiba dang samla bad kiba la shongkurim ha ka jingshakri Blei. Te kumto phi la batai na kawei ka group sha kawei ka group ïa ka jingïohi, ka jingïohnong, ka jingduhnong jong kiba dang samla. Phi la ong ba kiba dang samla ki dang don kyrhai ka por ban shakri, ban rwai ïaroh mane U Blei, leit Bible study, leit jingïaseng, khlem don jingthut jingwit, ka bor met bor phad ka dang koit dang khiah dang khlang. Ka jingduhnong, ha ka jingshisha kam don jingduhnong ei ei ruh. Haba shakri ïa U Blei duhnong ïa u. Lada kaba ong i Bah Rit ne Bah Kyrpang ne ba ong ba haba im pyrthei mynshuwa ym ïoh shuh. La shakri Blei te ym ïoh shuh ban dang ïa im pyrthei biang mo. Te tang ita ne ba dei ka don jingduhnong ei ei ruh em haba ngi shakri U Blei. Amen. Nangta ki rangbah kaba phi la ong hangto, ka jingïohnong ïa ki rangbah ka long ka jingïohi jngai, ka jingnang lah ban shakri U Trai namar la ïadon lang ryngkat ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ban ïatei ban ïasyllok. Dei? Nangta ka jingduhnong ka dei tang lada ym ïoh pule Baibl shuh, namar balei la don ka ïing ka sem, ym da ïoh pule Baibl bha shuh, kaba phi ong. Nangta la jrem, la thait, la lwait, ka por hap ban phiah. Te ka dei kata. Kaba ar ba dei phi la ïakren ka dei, kaei ka jingïohnong bad ka jingduhnong haba ïateh samla shuwa ka por. Te phi la ïa batai mo, ka jingduhnong ka dei namar ym ïoh shuh ka por kyrhai ban pule Baibl, ban duwai, namar la don ka jingthut. Namar haba pule Baibl, ki jingmut pyrkhat kumba long phi ki la wan paw. Ki la wan, dei ka la long jingthut jingwit haba ïateh samla shuwa, ka por ka pat dei ka por ka dang jngai bha. Shu buh ban ïathoh 30 snem, 32, 33 snem em, ïateh na naduh 18 snem em, ki la wit bha kine ki snem, ne? Ha jaka ba phi dei ban shakri laitluid ïa U Trai em, ki la wit kylla, ki la thut kylla. Namar balei? Da ïoh ïa uto u bym pat shakri Blei re hangta lei te la jynjar, kumba phi la ong. Te ka jingïohnong ka dei pat dei lada shu buh mynta la jan dei artat kiti ki por shuwa, kiti ki por shu buh 2 snem, 1 snem 2 snem shuwa ka por, mo? Phi dei ïa ïaid ryngkat bad kito kiba la shakri Blei kumba phi ong ma phi, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Amen. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ba Blei, ur iwei, kylli iwei, ïarap lang iwei ïa iwei. Kata ka dei ka jingïohnong. Para ba ïa shakri Blei. Hynrei ki bym shakri Blei te ka long phi, ka don tang ka jingduhnong suda. Te khublei shibun ïa phi ka group A, ka group B, bad ka group C. Kaba phi la ïa discuss ïa ka jingdiscuss kaba khraw bha. Ngan ngeit kan pynproh jingmut shibun ïa phi lyngba kane ka discussion. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi, Blei un ai bor ïa phi, ngan ngeit ngin sa nang ïashem nangne shakhmat, ngin sa nang convene ïa kine ki youth seminar, kiwei kiwei ki jinghikai kiba khraw, kiba khraw, kiba pher, kiba pher, kiba ngin nang don shibun ba ngin hikai ïa ki samla ba kit im. Te U Blei un da ryngkat lang bad phi iwei pa iwei baroh, kine ki samla kynthei bad shynrang kiba phi la wan ban pynlut ïa ka sngi jong phi ha kane ka sngi, mut naduh mynne hynñiew shiteng phi la don hangne, bad haduh mynta ka por la 6 baje tra. La jan 6 shiteng ngi don ha kane ka jaka, ka mut baroh shi sngi ngi la don hangne. Blei un